season 4 ngai ko blai pi share ni ka YouTube channel juga. Te menta pi ngadang don ni ka showroom Atsan Mahindra ka badon ni po moyong rem. Te kendiat ngaku ban batai pi panggil ka door jong kini ki kali. Te to yam tangin page wai kani ka thar ka badon ni hajan juga. Kani ka bayong. Ka door jong kani ka thar ka dei ka Thar LX DMT diesel. Ka dei ka diesel 4 wheel ka poi kumba Sanlak sau kena hajar ka door jong kani Sanlak sau kena hajar tangga door jong kali line ki registration na dam sedam hangni pat kani kadega Bolero Neo pi ne kani kadega Bolero Neo ka door jong kani kadai spolak sau kena tang ka door kali kadega top model diesel te katu ka Bolero da ka wai pat kamdan showroom te katu kadai khandai lak kena hajar kani pat kadega XUV 3XO X7L kador jong kani kadai kharlailak sau ko 8000 praspa kadai ka top model mah nang ta pat PE ni hadit jonga kadon sakani ka we ka XUV 700 kadai ka diesel kadai ka top model hi kador jong kani ka kanepat kadai ar pulak khnai 15000 ruspa tang kador kali line no ki buy registration lage jong ki insurance lage jong kumta tatar ki accessories ai na raksham tang kador kali kumbang ong ipi kumdai kadai kumba ar pulak khnai 15000 ruspa kadon sakani ka way ka rongli ka badan ni bi kani kadai ka Scorpio N kadai kador jong kani ka Scorpio N ka badan hang nei kadai ka top model diesel kador jong ka kadai arpo arlak 90000 lai spa tang kador kali line no ki registration ki insurance lage jong koi ka Bolero optional ki ong kata kamdon hani display hani showroom kador jong katu kadai kumba khandai lak khandai hajar kadai tenang ta kadon Scorpio Classics kata kamdon hani showroom kata kadon stock kata kadai kumba kador jongka kadai khandrulak new phoja sanspa tang kador kali lai no ki berkhot te ngalapni kador jong kini ki personal use vehicle te menta ki don singin ki kali ki bakit cingkit kum ka jongka Mahindra kum ka Supro Mini Supro Maxi nang ta ki pick up 4 wheel nang ta ki Max 2.0 nang ta ki Bolero Powerful kum ta hang ni din jong apat hani habar kadon kani ka Bolero Powerful wheel kador jong kani pat kadai kumba khandai lak khandai punyo hajar nyu spa tang kador kali line no ki insurance ki ina dong sadong te hang ni hajan jong kani pat kadon sakawai ka ta kadai kane ki ne kani kadai ka Max 2.0 ki ong ka Max 2.0 kador jong kawai ka VXI kadai 1000000 nyu spa but ka SXI kadai 10 arpusau spa te in case kumno subuh lah dah pidan kano kejimut ban thit ikini ki kali ki ba ki jingkit ne kino ki kali jong ki Mahindra sab phone menu phone number jonga bangal ai ka video to ku blai shibun